ko Maria ko badap de kichinga ai utrai de mat pa de kuya pa na pdingi kentei pala kuya so ka po jong pa Jisu ko Maria ko ko bi jong blai duan ko bata jungi nong bo menta ba ka por ki yap jungi amen ka buram hau pa thau kun ha man sim ko barang tong ku ju mutar barabor jinom la jinom amen ko Jisu to ma ki pop jungi pelai ki ni ka ting tu chong lam ki mat sim ro shapning kam tam ki tu don ka me jing rap jing snei jong me ko para bangai ha kan ni kesngi jingkan mau ye ka jing sha shitom jong Jisu ha kan ni ka no pai sngi hadin katokan ni minit ngin sa sedang ya ke jing le niam jing le burom ya ke jing sha shitom jong Jisu ha kan ni ka no pai sngi gidon lai benta ke banikong ngin sa yo ya ka riti jong ka ketin Indan kajing le buram ya kajing pena bat ka kominian bakut kiniki lai benta jong kaneka jing le niam ha kaneka sengi ingi singu yau Jisu ru ha kaneka sengi namar jong kajing i jong u yangi ba ulai sayap na ka benta jongi hasua ban don kariti jong ka ketin ngin sayui ya uleng do nda ulak pong ki jain leng do jong u ka rong ko pasau un sawan dem pulup hang ne khmat ban pin i ya ka jinglong thli ya ka jinglong suda ya ka jing bomlong ai jongi ya ka jing it lut jongi hau blei te ha kum kene ka por da pi i ba uleng do so blei lawan dem pulup baro mangi ki pai drunget ngin dem kho siu ngin tuai jar jar kene kedika por ba ngi dua jar kemut ba ngi sungu yau Jisu ngi pendap yalade daka jingken mau kumno utrai kenrat jungi ulah syak sitom ya kata ka jing syak pen sitom ba mangi kinang pa berkhot ngi ladei ban syak om don uno we padu breu pala syak kumba Jisu ulah syak bangi i ya kitu ki arngut ki bala syak sanar pena baru Jisu tang sipang ya kajing yap jongki lada pej ya ka history jong je tu sipang kajing syak pen sistem yaki kampat ya kodor ya kaba Jisu ulasya mana dai mangi iwei pa iwei ngindala yap nadu katu kapor bangi syak sempat hau paya re utrai kan rat jungi ula syak Parkan ni kajing syak jong try kapen i hangi ya kajing i bakrau tame jong ublei pana ka benta jongi ublei ukpa ulapa ya la ukun kane kapen i ba ublei ukpa ukam i yangi kibriu ban ya Jisu ukun la jong te kane kade kajing maya kane kade ka kata kajing laj jongi na kajing yap syak kajing im na ka jing dum sya jing sai lomba ka jing wan jong Jisu temata sa 10 minit ar minit ngin syong jar bat ngin sa ui ya uleng do ubawan sya khamat bat pindal la ui ngin sa dem ko siu ngin sa tuai jar
Trong ini yang kat lang. Koblei me ubada gajung syashutom jong ukris ukun jong me utrai jongi mela penduno ya gajung yap karaibi jong kapop men barim ha kaba man lakapateng labut ya kawai pad kapateng to ai ba mangi kibayal day dur badu kres bad kibakat kum ka an mariang ngilapong yakadur jong ubreu kaperthei nginla da kajing penkhoj jong kajing ai banpong yakadur jong ubreu habneng dau kris utrai jongi amen. Kajing pule ke Baningkong, kajing pule na kitab Isaiah, na kalunong ke basan poar, ke dekat ke bakat lai ter, haduk kalunong ke basan polai, ke dekat ke Baningkong haduk kadar. Hakme usyakri jonga un saman baha, en sa ainam yu, bat en sa kenteu yu, bat un salong hajrong Kumba kibabun kila dumbut yeu ya kadur khmat jong balapen mong hado kata-kata hado ba om ideisyo kum kadur breu badia kamer jong hado ba om ideisyo kum kajong kipara breu kum taro un sapen kendet ya kibabun kijai ben reu kisiem kinsaset la kisintur namar jong nabaya kata kaba ompat jiatho haki kin sayoi badia kata kaba kimpat jios ngau kin sasngau thu mano ubalangit ya kaba kilayos ngau badhano lapan pau ya kaksangti jong trai naba ulakhi lasan hakmat jong kum usailung bat kum uthiet na kadur kriang syam ladon kadur bhabriu ne kamain bangim ngin yakhbe yeu bat umdan kajing itenat bangin angnut yeu la nyeu ben balakentaj yeu da kibreu ubreu kijing sose bat ulamat ya kijing jenjar bat kum uwei na ubaki breu kitab yala kakhmat la nyeu ben yeu bat ngim sem la nyeu breu yeu da sisa lakit ya kijing jenjar jongi bat ulaba ya kijing pang jongi penban ngila nyeu ba ula sya pen sitom bala sempat da ublei bat la sya pen kordet pause lapen mong yeu namar ki jingle palat jongi lapen jingem snam yeu namar ki kamboman jongi nalor jong kalalong ka jing pensitom kabal lapen kot yangi bad da ki jing mong jong yangi lapen khia ngi baro ngilayai sakama kum kilang brot ngilapai syala kalenti lenti bat utrai ula kenton halor jong ya kapop jong ibaro lale ben yeu balapen kordet yeu penban syam ang yala kasintur kum ikon lang brot ya ibalayalam syaka jaka syodo bat kum kakun lang brot kum kalang brot kabasngap jar hakmat kinong kaps nyo yaka mauru syam laang yala kasintur da kejingla jubor
bada kajing bisyat laweng no ya u bada kebenta kajing hiar pateng jung u ei u bala perkat bala dekat do ya u nakari jong kibaim bala peniap ya u namar kajing lek palat kipa jonga bad kila ai jentep ya u ringkat bet kirius niu bad ringkat u rius pa ha kajing yap jong u la syam la jule dakaj ei bad ju don jing syukur ha ka sentur jong u penban kalong kamon utrai ba en pen mong ye u te ula pengat ye u ha ka jing jenjar haba la penlong ye la de ka jing terwa dak benta ka pop un siyo i ya la ki khon ki kseu un sa penjalan ye la ka jing im kamon jong utrai kan saman bha hakikti jong u un siyo i ye uso ka jing kordet kamen siem jong u bad un sas ngeu hun da ka jing start jong u une uriu hok u syakri jonga un sapen man hok ye ki babon bad un sakit ye ki pop jongki te kumta ngan sa ai benta ye u bad ki bakrau bad unsa ya sam ya ka bai clear white bad ki baklain namar ula it ya la kamen sem hado ka jingyap bala nyeu lang ye u bad ki nong kam sniu panban ula kit iki pop jong ki babun bad ula ya sai da ka benta ki nong kam sniu kaktien jong utrai Nakasam kebalai puwe ke number news pa katwe ngin ruai ke antifon ke baar ngin ruai sau dekot nang tangin sapai pat syaka antifon sau dekot ngin sapai pat syaka antifon ke baar Kin mau yanga putra jonga endami poi ala iman atrai jonga ngapetri syami men syangan leran pelayanga kahok jong mi wan pen kloi pen him yana mau siang baskem de mami yana jakari papen him naka benta ka kerten jong mi Tuyalam tukin yana Ngala ai ti hakiti jong me Trayala kamensi Hami ku try bapenim yana Biku play kajin shisha Ngayay syanya hami try kendra Ajin ika jombe Namar metip jin shifa jonga Batka kim mensim jonga Gen mau yanga Utra jonga Endami poi hala iman Memshem aiti yang ahudus mon
Pamiin yang atrai Hakut baskem milabu yang Ajak kakak bakelun Yang alak lekhan kum ubayang Sau đông kết kỳ chính truyền Riu sniu Persia yang aki tau buồn Ban chim nó chính em cho Nga ti kutrai nga chanya amin Amin lòng play trong nga Chính em trong nga Hakik ti trong mình Tu pelat na ti dong syur Tu pek snow hayala usyagri Hai chính in trong biết trai Wat syaba em peleranya Nga kerpat yami kutrai Ken mau yang Putra jonga Endami poi halahima Kanuken rei kacing pacong mi Yaki bait yami Wai jai pen pa Yala kacing pa Abakiwan rihamin Midon baki meburiyaki Nariu syukur Ayin jong miyadayaki Nakacing kren bengki Ya royu play bapendim yana Hakapor jing jenjang Ulayos now jing kerpaconga Habang jing yara Do it you try piliu kucong Nong sumar ki banget Long ki baklan penyau la donu Piki bager menutrai Ken mau yang Putra jonga Endami poi halahima Kejing pule kabar, kejing pule nak keciti syaki Hebrew. Ko para namarngi don uleng do orang ba ubakrau. Ubayaj lang ba ki beneng. Ujisu ukon ublay. Tongin barskem ya kejingej bangi pla. Namar ngimla bandon u leng do orang ba u bomla ban senyolem ya kejing telot jungi. Henry habaki ki baro ula sya tenju kummangi ban klem lepop kumta tongin lek da kejing syania syajan ka khet kejing ai
bangin dubyo pediang ya kecing isnai bangin Shem ya kecing ai kaban yarap hakapor bangidon hakapor badon kam hagisni kecing imperthai chungu u Jisu laterwa kecing tuai bat kecing kerpat da kecing lenyar bat ki umat hauta ubala pelaja na kecing yap barla shashkori namar kecing riublei chung laulong ukun ulahikai kecing kongu lengba kata kabau la sya shitom bathabag la penjanai ula kelalong katlong jong kecing im bom jukun ya kito baro kibakongu ya kaktin jong utrai Yaro you try, o Christ Jesus, joy was not the gospel joy. Yaro you try, o Christ Jesus, joy was not the gospel joy. Resula kongu hadu kajingyap ken halor kadigna na kani kadaw blay ula kentiu ya bad ula ay hu kekerteng kabahalor ki kerteng baro ya ro you try Christ Jesus, yang joy ban snap ka gospel jonggu. Kajing pulai ya kajing syashitom jong terai jungi Jesus Christ kat kum o Yohanes kaburam hame ketrai. Ha kata kapor Ujisu ulalej barlagi senran syasiliang kawadut kidron syabadon kakper hakaba mau berkesenran jeng kilalej rung Teu Judas ubarasyat kelaya latib ya kata kejaka namaru Jisu ulalej kakha syata barlagi senran kum tahu Judas endau layo shiken hun kisipai berkatokan engut kisakri nakileng do orang ba berki Parisi Ulalej syata da kabara ya ki syarak bat ki dong musa lempat ki atiar te ujisu ubaratip nadong syadong ya kata kaban sajia hau ulatur syakmat bat ula ong haki Yano pi yawat kila jubab Ya Jisu na Nazaret ujisu ula ong haki nga dei uta ujudas ubarasyat kelaya Ulai yang rengkat batki haba ula ong haki ngadai uta kila kenran dadin bat kila kelon hamadan ula kelibiang yaki Yano pi yawat bat kila ong Ya Jisu Nazaret ujisu ula pai ketien nga layatu yapi banga dei uta kumta lada pi wat yanga I yakine ki wepat kin late no kane kalong ba endup pendep ya kaktin keba ulala keren na kita kiba mela ai hanga ngam syam ladu no wat uweiru te Simon Petrus uladon ya kawailam ula sei ya ka bat ula pom ya syakri jong uleng do rangba bat ula maj ya ka skor kamon jong ka kerteng utau syakri kralong Umalkus Ujisu ula ong hau Petrus tap no yakawailam jong pi hakasop jongka hato ngan omdi yakakuri kabau kpa ulai hanga kumta kata kenhun sipai bat urang ba jongki lambat ki sekri jongki ju lakem ya Ujisu bat kilate ya
Nekong kilayalam ya u syau Anas. Nama rolong up thau kurim jong Kayafas, ubalong uleng do orang ba hakata kesnem. Dei Kayafas ubal ai buit ya kiju baga kambaha ba uwei ubreu unyap na kabanta upaj ba baro. Simon Petrus ulabut ya Jisu bat labut sa uwei pat usendran. Namar ba une usendran ula ya itu bah bat uleng do orang ba. Ula rung rengkat bat Jisu sya pelau jong uleng do orang ba. Kat ba Petrus pat ula yeng syapar hakamat kapalor. Teuta uwei pat usendran ubay ya itu bah bat uleng do orang ba. Ula mik syabar bat ula keren hakasyakri ke ba apalor. Bat ula penrung ya Petrus. Kata kasyakri ke ba apalor kalaong hau Petrus. Hato, pimdei uwei na kisenran jong une ubreu. Ula ong Ngam day. Kisyakri bat kinong ap kila sluding namar baka kriat. Bat kila yeng saudong kias aiding. U Petrus ru ula don lang bat ki. U yeng bat us aiding. Ulang do orang ba ula tokit ya u Jisu syapang kisenran jong u. Bat syapang ki jing hikai jong u. U Jisu ula jubab ya u. Ngala kren hak bapau hak perthei. Ngala hikai barabor hak sinagog bat hak temple hak ba ki jubaro ki yakendo lang. Ngam jukren ai habari. Tebalei pikeli yanga keli na kito ki ba yosngeu yanga ya ke ka ba ngalaong haki kitip ayu ngalaong. Anda ulap depkren ya kani. Wei naki nong ap hangta ula thap ya Jisu uong. Mejubab kumta yolondo orang ba. Jisu ula jubab ya u. Lada ngalakren bomdei. Isaki ya kata ke bomdei. Henry lada ngakren ya kebadei balai methap yanga. Te u Anas ta kabate bakum ula phano ya u sya u Kayafas uleng do orang ba. U Petrus udang yeng bat udang aiding hangta. Kila keli ya u. U Petrus ulalen bat uong. Ngam day. Uwei na kisyakri jong uleng do orang ba. Ubayadei kuru bat utu. Ubala syakmait keskor hau Petrus ula keli. Hato ngam sim yo iya pir kat bat u hakak per. Sasisin u Petrus ulalen bat markumta usiar ulakin e. Te kilayalam yo Jisu nayi o Kayafas syaying jong ulat. Kalalong dang step. Kipat kim syam leit rung hapo yeng ulat. Namar kim kwa ban pentingit ialade. Bandu yo bam ya kapaskha. Kumta u Pilatus ulami syabar ban ya kendu yaki bat ulaong. Gaya kecing mudoi berpiwan ra persya ya undi ubriu. Kila jubab ya u. Ladau ne ubreu, umdei nong lesneu. Gendang bahai tiu. U Pilatus ulaong haki. To shim hima pi ya u, batu bisyar ya u, kat kum ka anjong pi. Kiju kila ong ha u. Kamsong anyangi ban peniap yano. Kane kalalong ban pendep ya kaktien kaba u Jisu ula keren ban pen i ya kajajing yap kaba kumno un sasya. U Pilatus ula leidrung hapo yeng bat ula khot ya u Jisu bat ula ong ha u. Hato melong usim jong kiju. U Jisu ula pai ktien. Hato melaong yakane naladehi neki weipat kila kren hame syapang jonga. U Pilatus ula jubam. Hato ngadai uju. Ki paraja jong mehi bat kileng do orang ba. Kila aiti ya me hanga. Temelale ayu. U Jisu ula jubam. Kahima jonga kamdei na kene ka prathei. Banda kahima jonga kadei na kene ka prathei. Kinong bud jonga kin jindalayeng yale bat ngandom sya aiti ha giju. Henry kahima jonga kamdei na kaperthei. U Pilatus ula ong ha u. Te melalong usim. U Jisu ula jubam. Mehi
meong bangalong usim. Nagabanta kani lakhayanga, bat nagabanta kani ngalawan sya keperthei, banyeng sakhi ya ka jingshisha. Jar ubadei jong ka jingshisha, usashkor ya ka ktin jonga. U Pilatus ulaong hau. Teka ei ka jing sisya. Hadin ba ulaong yakane ulami biang sekiju bat ulayatu haki. Ngam sem daus niwi ei hau. Handrei pidon ka dustur bangan pelaj hapi ya uwei ukoidi ha kapaska. Te pikwa bangan pelaj hapi ya usim jeng kiju. Baro kilaya pertah biang. Omyo ne ubreu. Henry o Barabas. Bat u Barabas ulalong unong lute. Kumta u Pilatus ulai sim ya Jisu bat ula pak sempat ya u. Bat kisipai kila tain kepan sengat da kisya. Bat kila penpong ya ka klik jong u. Bat kila penkup ya u da kejan kup sautu. Ti kila ya wan sya u ki ong artan. Kublai kosim jong kiju. Bat kila tap ya u. U Pilatus ulami biang syabar bat ulaong haki. Hakme ngan wan lam ya u shabar. Ba pin yo i. Ba pin dup tip. Bangam sem daus niwi ei hau. Kum tahu Jisu ulami syabar. Upang ya kapan sengat syak bat kejan kup sautu. U Pilatus ulaong haki. Tokme yau breu. Haba kileng do orang ba bat kinong ap kila yu i ya u ki laya perta. Sa narpnayu, sa narpnayu. U Pilatus ulaong haki. Toya sim himapi ya u. Bato sanar pnayu. Ngate ngam sem daus niwi ei hau. Kiju kila jubab ya u. Idon kaan, kakatkum katakaan, uday banyap, naman malpulong ilade, ukun jong blay. Haba u Pilatus ulaya sngau yakini kiktin ulanang ting her ula rungbiang hapo ying bat ulaong hau Jisu. Medei ubana e. Handrei u Jisu jubab e. Kum tahu Pilatus ulaong hau. Mem kren yanga. Mem tip bangadon bor ban pelaj no yame. Bat ka bor ban sanar pna yame. U Jisu ula jubab ya u. Men don bor ei halor junga, lemda laai yaka hame najrong. Namar kata uta obalaiti yanga hame ukit kapop kabakraw. Haba u layak sngau ya kane u Pilatus ula wadlat ban pelaj no ya u. Henrei kiju kila pertajam. Lada pipelaj no yau neu breu. Pimdei uparlok jong kaisar. Naba jar bapelong sim lade. Ulong nong shun jong kaisar. Haba u Pilatus ulaya sngau ya kini kiktien. Ulaya lam ya Jisu syabar badula syong kaket bisar. Haka jaka balakot litos trotos. Kebala siang mau. Hakaktin Hebrew pat gabata. Kalalong kasngi penkrek ya paskha. Kalalong hamar ka kenta bahendriu. Ulaong hakiju. Tokme yaus im jongpi. Kipat ki laya pertajam. Weng no yu, sa narpnayu. U Pilatus ulaong haki. Dengan sanar pna yaus im jongpi. Kileng do orang ba kila pai kitin. Ngim don sim layu kaisar. Kumta ula aitino ya u haki ba ensa narpna. Kumta kila yalam ya Jisu bat ulami syabar. Upa ya lagading pena. Syaka jaka balakot kamalai kali. Ya kabah kaktin Hebrew lakot Golgotha. Ha kata kajaka kila sa narpna ya u. Rengkat bat u kila sa narpna ya arngut ki weipat habaro arliang. Baru Jisu hapedeng jongki. U Pilatus ulah thoru ka jento berta. Bat ulah sedin yaka halor ka ding pena. Latho u Jisu na Nazaret usim jong kiju. Bun na kiju la pule yaka ne jento berta. Namar ka jaka kabala sa nar pena yu Jisu
keralong hajan kanong ba. Para tho yaka kitin Hebrew, Latin, bat Greek. Te kiling dorang ba jong kiju kila ong hau Pilatus. Wat tho usim jong kiju. Henrei uneu breu ulaong. Along usim jong kiju. U Pilatus ula pai ketien. Ya ka ba ngalato. Anda kisipai kila sanar penayu Jisu. Kila sim ya ki janjung u bat kila ya bate sau benta. Mari si benta ya uwei usipai. Kumjuru ya ke jempong jong u. Henrei ka ne ke jempong kalong ke baklem snur. Lasu tanya ka barok sirindieng. Kumta kila ya ong paramaki. Nginom yaka. Henrei ngishalai nasib. Pantip kalong kejonglo. Kane kala jia barpen urlong ya ke jentho. Kila ya bentai ya ki janjonga paramaki. Bad ya ke jempong jonga kila ya khalai nusib. Kane ke dei tik ke ba ki sipai kila le. Ki ba yang hajan ke ding pnau Jisu. Kila long ka kemi jong u. Bad ka para jong ka kemi jong u. Ka Maria ka tengau Klofas. Bad ka Maria Magdalena. Habau Jisu la yu i ya la ka kemi. Bad yau senran uba u i ba u yang hajan jongka. Ula ong halaka kemi. Mei hak mi ukun jong pi. Nang ta ula ong sa hauta u senran. Hak mi kak mi jong pi. Nadu kata kapor utau senran ula ya lam ya ka syaying jong u. Hadin kani dak batip bamanta ya ki baro la pendep penbiang. Ba en pen urlong gi tho ula ong. Nga sliang. Ladon hangta si kiu ka sirka. Kumta kila sti ya uspoins balawi ha ka sirka ha ka trading hisop. Bad kila kentiu ya u syaka sentur jong u. Endau Jisu ula kejup ya kata ka sirka ula ong. Nga la pendep ya ki baro. Nang ta ula dem ka kli. Bar ula no la aitino ya la ka mensi. Ngin dem ko siu ngin sengap jar si phang. Tengene yang biang. Namar ba keladai ka sengi jong ka jing pen kre. Te kenang ba nom ai lad ba kimet kin sa halor ka jing pnah ka sabat. Namar kata ka sabat kalong ka sengi ba krau. Kiju kila leit pan na u Pilatus ba en kidia no ya ki kejat jong ki. Bat ba en weng no ya ki. Kumta ki sipai kila leit bat kila kidia ya ki kejat jong paning kong. Pat saya kijong uta uwei pat kibalasa syak na saknar pna lembat u. Henrei enda kilawan syau Jisu kila yu bau Jisu layap lupa. Kumta kim sem kriya iki chat jong u. Lajar kata uwei na kisipai uladung ya ka kurung jong u da usum. Bat si sendan la kersoi ka senam bat ka Uta ubala yu ya kane ula saki. Kasaki jong u kalong ka wasisya.
But uhi utip ba uyatu yakajing sisha. Ba piru pindup ngej. Na ba kine ki baro kilajia ba endupan urlong yakajin thok. En om kedia wat yakawai kasieng jong. Parsakawai pat kajin thok ka ba ong. Kin yapej yauta ubakiladung. Hadin kane u Joseph na Arimathea ubelalong usenran jong Jisu henrei hari-hari namar ba uting yakiju ulapan bor na Pilatus ba unya weng no yakamet u Jisu padu Pilatus ula ai bor ya u kumta ula let padu lara no yakamet jong u Nicodemus uta ubalawan mensyua sya u Jisu men uru ulawan bat u lara artat yakajin khlek lang jong kamir bat ka alawas kumba san pauser ai kumta kilai sim yakamet u Jisu bat kilas pan yaka daki jan linen lambat ki musla ubi kat kum karkom tebreu jong kiju ti hakata ka jaka hakapala sanar phanaya u ladon ka kper pada pok kata ka kper ladon ka wei ka jentep patmai hakaba ompat jubu yano te namarba kadai kasngi pen krek jong kiju bad ba ka jentep kadon hajan kilabu yau Jisu hangta Sing bhasyong Kohan men ko para ai poringa khandiat mangania ban phelo jingmut ringkat bat phi hagani kasngi ka bakarpang jong kabalang gajngi kasngi karpang jong kajingit junga bat jong phi mening la shibanta ha kajingai lenti ding phna baru Jisu u Jisu keduba ya gading phna usha ya gajing sha shitam usha gajing sha sempat bad kajing yap gajing halor gading phna bad menta pas jisin ngiwan hangni ban shibanta biang ya kajing pule ya gajing sha shitam jong u Jisu kabalang kahikai yang abade phi ba ublei utrai junga bat jung phi ukren yangi hakir kom bapher nilayas ngeu ba ublei kajing hikai ba ong ba ublei ula kren yangi leng ba kamariang ublei ula kren yang abadi phi leng ba ki prophet leng ba ki nong yotu lupa ublei ukren yang abadi phi leng ba ukun la jong u Jisu Christ lengba ka jing im jungu lengba ka jing hikai ka jungu lengba ki commission baro ki baula le utrai ublei ukran yang abadi phi bat kum jurung ingej bat ngilayo jing hikai ba utrai jungi ublei jungi ukran hanga bada phi lengba ka jing jia ba pher ki bangi kendu ha ka jing im te hakane ka sngiru khandiat ngakwa ban kren ban ya peleu jing mut bat phi rengkat kumno ken ublei ukren hanga bada phi lengba kane kasngi kabakarpang nganam lechu ya kito kirkom kren ublei kabangila debjer mentan han renga kwa ban ya pelur jing mut rengkat bat phi ha kane kasngi atli kisur pasiau kiba ublei yolase upasiau hanga bada phi kham tam e habangi poson shepang kajingsha kentaj kajingsha ban beng kajingsha rai bom hok jong Jisu ban syayap halor gading pna ngitip ulat ubadayo Pilatus dei mau ubashim karai ban penrem yau Jisu ban yap halor gading pna habang apuson bahasa pangkane yole si bunanging yong omdei u Pilatus
Dei gitu ki pajba ki riu kan thai ki riu rang ki baperta sanar panayu Henry habangi puson bah ngila banong ko hanmen ko para om dei kito ki senrang ne kan thai Henry rengkat upilatus ru udon banca ha kajing penrem yau jisu ban yap bom hok balai namar ba ngitip upilatus udon kalok jeng u kabakerteng ka Claudia ho ya ka Bible yo le sem la tho ya ka e ka kren Henry kat kum ka history ka ba ngila yo bat jing batai kalong kum ni ka Claudia ka dei kalok jong upilatus kayo i ha ka jing pos new jong ka ba maka rengkat badu lok jengka upilatus ki yo ya ke jeng bishar ke bakadu hakmat ujisu berarngut ki yeng hakmat jong ujisu hak jeng bishar bakadu haba kayu i kena ke jeng posniu haba ke kendit na ke jeng thia ke jengka thik kajia ya ke jeng sapan rem yau jisu hapadeng jong ke jeng bishar ka Claudia ka lek shaw Pilatus ka pha ka wei ka sithi ka wei ka jing tho wat pan rem yaw ne ubreu namaru ne ubreu ulong uba shida ulong ubreu bahak wat pan rem yu ban yap kane ka dei ka jing pasiaw jong ka lok jong u ka Claudia haw Pilatus Pilatus uyoi ya kato ka sithi kaba kalat ho ya u kalabatai ru yu ka e kaba kalai i ya ka jing pos new jung ka Henry Pilatus sempatiau ya kane ka jing pasiau jong ublei lengba kalok jong u Pilatus sem yosngeu ya ka sur ka bau blei pasiau lengba kalok jong u ka Claudia lada mau Pilatus ula sngap ni updiang ya ka jing pasiau jong ublei lengba jong ka unjin dala rai ban penyap yau jisu da ka basanar pena kohan men ko para balai ngawan ra ya ka ni ka jing pasiau jong ka Claudia how Pilatus ba nai penrem yu namar ba udai ubreu bahok ubreu bakuj udai ubreu jong ublei udai ublei balai ngawan ra ya kena kajing pasiau jongka namar ba ngak don kajing mod ban pasiau ha pi iwe pai we hato ha kajing em jong pi kumukpa kalok jong pi kam pasiau ya pi bon sena bangi pe kalok ka pasiau halau jong ulok balai pi em kajing em langkar balai pi ngop ha kapop balai pi ngop ha kajing di balai pi klet yo blai balai pi jengai na blai balai pi kentaj ya ke jeng hikai jong blai kane kadai ka sur jong kalok haulok hato mangama pi ngim sem long kumo pailu jong kumo Pilatus ngi kentaj ka to ke jeng pasiau jong blai leng ba kalok ngim sem sunyeu ya ke jeng pasiau ke jong blai leng ba kalok jong pi ngila ban sim ha ka wei ka liang ru hato ulok jeng pi siam pasiau se ya pi kamen kemi balai pi klet yo blai balai pi lendet yo blai balai pi ngop hakine ki kam jong kan ke perthai baro hato ulok jeng pi pasiau se ha kitendong skor jeng pi ka kemi klampep Henry sachisinong ngilong kumu Pilatus ngem siam laban pediang ngem sem laban yo sneu ngem sem laban yo i baka jing pasiau ulok ne kalok kadai ka sur ka jong blei ban pan bej ya ka jing em jong nga ba jong pi kumjo ki kimi ki pa ki pasiau ya la ki jong ki khun ki kti hakir kom baper ki kimi ki pa ki pasiau ya ka sur ka jong blei ha ki khun ki kti ki jong ki keli ya la de khun samala kiba shong hang ni kiba wan sim bentah kane kasngi hato imei pa jung pi kim siam pasiau haba imei pa jung pi ki pen be pi
kisnang ki krau ye pi kan mau kam dei ka sur ka jong imei pa jong pi en dei ka dei ka sur jong ublei ka dei ka sur jong ublei imei pa jong pi ki shong ki sim ha ka jaka ka jong ublei hato ma pi kum ki kon pi os ngeu semo hato ma pi ki kon pi pediang semo ya ka dei ka sur ka ba ublei ukren ha pi leng ba imei pa keli la de kon samala keli la de kolong kami keli la de kolong kepa manga mapi lada ngim sem long kum Pilatus lada ngi pediang ya kine kisur pasiau ke jong blei lengba ulok lengba kalok lengba imei pa lengba ki bahalor jungi kayeng ka sem junga jung pi kam sem layo jing penrem kum basa penrem ujisu kayeng ka sem jung pi kam sem pat sempra kayeng ka sem jung pi kan jin dala long kawai hakajing teli lada ngisngap ya kasur ka ba ublei upasyaw lengba kine kibreu den mata kadau kohan men ko para how to rise Jesus Christ kanai kadai kasur ka ba ublei yole si upasyaw yang abadi pi ha kanai kasngi ngi dei ban pli ki skor jungi ban ngap ya kejing pasyaw jong ublei ngim dei balong kumi Pilatus wat lada ngalatip si sya ba dei Christ wala da ngatip si sya ba dei ublei wala da ngatip si sya ba dei ukre usim jong kisim hanrei ngasem karai ban penrem yu ngasem karai bamhok ban penrem yu kanai kadai kasur ko jong blei ke ba upasyaw ya pi ko hanmen ko para kasur ke bar ke bangila ban puson kat bangidang puson habai dei bat kanai kasngi khamtame ka jingsha ban ben ka jingsha la ben ka jing yap jong ujisu kadai kasur jong kito ki laingut ki breu ki ba wan ha Petrus ulatip lupa ya ka ek ba unsale namar ukan rajung utrai ukresi udalayat hu lupa ma menlen yang laisin laiwat kanai kadai kasur ke beningkong ke ba Petrus ulayos ngeu ulayo pediang hanrei sem pediang sem yoi bakane kadai kasur ke ba ublei ulakran sisai ke ba medei ban husiar bha hadin balasa kem yu jisu ha kai ying ka jakaba ujisu usha bishar laisin laiwat ka jingkeli kasur ka jong utrai kawan ho Petrus hato memem dei uwei naki khadarngot hato mem dan rengkat bar kito ki senran ki jungu Petrus laisin laiwat wang ngam dei ngam itu yaw ne ubreu ba pikiran ngam dei Petrus ukantaj ya kasur ke ba utrai uan ban kan mau yu kohan men ko para hato sisya mangi sacisin ngihaban keli ngimlong kuma Petrus habang ngatip kajing junga kaladon ha kapop kasang ngatip bangalangop ha kajing sniu jong kana kapertai ha kajing di bapen muja ya ka met kajunga ya kajing mur kajing perkhat kajunga ngalatip syai ba kani kan yalam ya kajing junga sya kajing jot kani kan penjot ya kajing kon kajing khia junga jong met jing mur kajing perkhat jong met sem junga kine kajing sneu kin penjot kin penpra ya kaying kasem junga ya kaying kasem jungi ya ka balang jungi ya ka shnong athau jungi ngilatip syai kine gide kajing ki ba penjot ngilayo ilot kumbang Petrus ulayos ngeu ya kasur ka botrai ulakren ulai thu lupa menta sajisen kilawan biang hau wakidur jong kito ka kenthe jong kito ki senran hanrei ngim syam patiau ngi dangong i ngangale ka e ka ba ngakwa i yang amarwe kamentoy yami kotrai ba men pasyaw yang kamantoy yapi imei pa kamantoy yapi ki nong yalam jong kabalang ki bapet kemi ya ka imlang kasalang ban pasyaw yang ngangatip kane yalam saka jing sneu
kan ialah mengasuh kajing pai kajing pra Henry ngan le ya ke ke ba ngakwa ya ke ba penhun ya nga sisa ko hanmen ko para ngilong kum u Petrus sajisin ngakot ngawaria pi ko hanmen ko para token habang ios ngeu ya kasur khot ke jong utrai bangi dei ban pen bej ya la ka jong kajing em ngin ngap ken ngin burong ken ngin pediang ken ya kata kasur ke bau trai ukren ke bau trai ukhot yang abade pi bangin pen bej ya la ka jong em den mata ka dau kane kasngi thoding bakhoj ke ba manga mapi ngisim benta ha ka jing sha kan tai ha ka jing sha ban ben ha ka jing sha chitom ha ka jing yap jong Yesus Kristus ha kane kasnam bamenta usnam arajar pusau ngin sim kane ka rai bangin ngam no ya kasur ke bau trai ukren ya kasur ke bau utrai upasiau yang apa de pi ladang ngi pedang sisa ya kene kasur ke bau utrai ukren ladang ngi pedang ban ngi penbej la ka jong em jong pi kan nom ngot ha ke jing sneu kayeng ka sam jong pi kan nom do ya ke jing kan nom do ya kata ka jing yelong ka wei ya kata ka jing yamap iwe kan don ke jing sup kayeng ka sam jong aba jong pi kan jen dadadap da kijing kijing kerku jong utrai jungi uji Yesus token ngin sim karai hagane kasngi bangin pediang ya kasur kren jong utrai hanga bade pi lengba imei pa lengba ki henmen ki para lengba kinong yalam jong kabalang lengba kinong peit nokmi ya ke imlang kasalang gejungi nang dapat sakhendet ngaku aban pusan bat pi ngin peit laitali keding pena halum kalbari ha kejaka kabau Kris u sanar pena ha kejaka kabau Kris u syayap na kabanta jeng aba jeng pi dan laitali keding pena ha pedeng kading pena jeng Kris sakaliang gamon sakaliang gediang atali keding pena kading pena kabaningkong kohan men ko para kadai kading pena jong utrai Yesus Kristus lengba kading pena jong utrai Yesus Kristus manga mapi ngiyo ya ka jeng em bom jukut lengba kading pena jong Kristus yang aba dia pi lapan lailuj nakapop kading pena jong Kristus kadai kading pena kabawan ra jingai kabawan ra jingkerku yang aba dia pi iwe pa iwe ngin kit ngin ba ken ya kadai gading pena jong Kris habang ikit ngi ba ya kadai gading pena jong Kris klempep kawan ra ka jing kela ha ka jing em jong pi klempep kawan ra ka jing ka jing kerku ha ka ying ka sem ka jong pi ha ka im lang ka salang ha ka balang ka jongi ngin long kita ki breu ki bakloi ban ra ya kadai gading pena ka jong Kris om dei tang na ka benta jong nga marwe henre na ka benta ki we Ukris habau kid ubai gading pena habau yab halor gading pena om dei na kabanta jung umar wei Henry na kabanta jung abad jung pi ngiro habang ikit ngiba ya gading pena ka jung Ukris nengkong na sabe ka jing mentoy yang abad pi marwei Henry kabar pat na kabanta ki wei kadai banwan ra ya kata ka jung ha ki wei pat ha kalok haulok ki kun gikti ya ki para breu ki ba ngiya kendu man lakas ngi kading pena ke banengkong kabending pena ke bar kading pena ke bar kadai gading pena ke ba perta penrem yau Jisu uto breu sakaliang jong Jisu haba usden rengkat baru Jisu upertajam ya ladi me khoduble me penem ya kiwe me penko ya kiwe menta tose peni ka bor ke jungmi peni ka bor ka jungmi penlaj penem ya ladi bat yang ngiru kumju kanai kadai ka ding phana ka bar ka ba penrem ya kiwe uni syam pediang ya kading phana ka jungu penban upen rem ya kading phana ka jungu bat kumjuru upen rem ya kading phana ka banangkong kading phana jong Kris mangi bonsen ngilong kumune ubreu ubapan rem ya kiwe leng bagi ktin leng bagi kam leng bagi jengle jeng ajeng pi ngi perta ngi penrem ya Kris nangkong ngi penrem ya lade kebar ngi penrem ya kiwe ngi penrem ya kiwe
Kohan men ko para habangi penram yo Chris, habangi penram ya ladi, habangi penram ya kiwei. Kajing tim kan sawan ha kajing im jeng aba jeng pi, kajing tim kan sawan ha kaying kasam kajungi, ha kay melang kasalang kajung a kajung pi. Toking ngin bread no ya kan ay gading pena kebaar, ngin nom penram ya ladi, ngin penram yo Chris, ngin nom penram ya kiwei hanrei, ngin kit ngin ba ya kading pena kebah pedeng kading pena jongo Chris. Sakawai pat kading pena kebah perta kong gumno kading pena kebalai how to uding pena bar balai mekren beng balai mekren kumni hato mem ting si mem burom si yaw belai mete bau ne udai syaw belai udai ubreu bakhoj hato mem ting Henry upai sya kading pena kebanang kong wong gumno ngatip melong ublay ngatip bamer la banwan ra ya kejing im batmaya nga me ngatip bamer ra banwan ra kajing kela ha kajing im junga ha kaying kasem ko junga uperta ken mau ya nga ha bamedon ha kehima kejong me kading pena kebalai ko hanmen ko para ngiru ngideban pediang ya kane kajaj ding pena kebalai baro atal lagi ni giding pena ko hanmen ko para ken mau ki yeng hasanda jong kading pena jong ukres ken mau sachi singong baro atal lagi ni giding pena ki yeng hasanda kading pena jong ukres kading pena kabawan ra jingkela kabawan ra jeng kabawan ra jingkerku Henry ken mau kading pena kebaar kebangiong kayo jing penrem Henry kading pena kebalai pad keba pediang yau Chris kayo ya kata kajing penem kayo ya kata kajing kerku kohan men ko para kanai kadai kajing khot kajing aya pi wei pai wei kanai kadai kajing khot jong Chris yang ngabari pi wei pai wei to ken ngin pediang ya kading pena kajing Chris but ngin persang ha kaborba jong aba jong pi bangin kit ngin ba ya kading pena ka jong Chris klem kading pena ka jong Chris kan mau ngimla ban kit ya kading pena jong ka jong im jong aba jong pi to ken ko hanmen ko para sajisen nga khot nga wari pi ba ngin IT la de ha Chris ngin shania ka bor jong Chris kham tame ya ka bor jong kading pena ka jong u ka ba wan ra jing kala ha ka jong im jong i ka ba wan ra jing kerku ha ka ying ka sem ka jong a ka jong pi ka ba pendap ka ba penbiang ya ka im lang ka salang ka jong a ka jong pi and yoro yo Jesus Christ ngin yang mentai ngin sibenta ha kijing duai bakerpang jong kabalang klempep kane kijing duai kalong kabajrong hanrei ko hanmen ko para token ngin sha sutam rengkar badu Chris ukris ubala sha sutam na kabanta junga bajungpi da kaba sha di da kaba sha kito kijing sha sutam barakhat bat kijing yap kijing u ngiru ken khindia to ngin pen sutam yalade da ka bangi simbenta ha baro kine kijing duai da kijing rublei jungi nakabanta kabalang bakhoi tu ngin ya duai ko para bai je nakabanta kabalang bakhoi jong ublei ba ublei berutrai jungi un singau bhaban ai haka yaka jingsu ban pinya teli yaka ban yada yaka kalengka purtei baru nai hangi pada kebangi im yala ka jingim haka jing jai jai pada ka jing jar jar ngin laban pendan buram yau blei ukpa badon bor tungin ya duai yu pacome tu
tos ngabis nego trai. Koblai badan bor baro ba im jinom me uba hau Chris me penpau yala keburam ha ki jaj ben reu baro tokmi yakikam ka jingisne jung me ba ka balang jung me ka balapriang hasatlak ka perthei ka la banyai ne da ka jinget ka baskem ha ka bapla ya ka karteng jung me dau Chris utrai jongi amen. Nakapenta upok. Tungin ya duai nakapenta buku dung tau pa buku jungi po Francis. Ba ublay baru try jungi. Ubala dia nakapenta kakanuhon ki bishop. Unri barun pelaja nakajing ma. Nakapenta kabalang baku jong utray. Ba un sen syari kipai ba ku jong ublay tungin ya duai yu pa jong me tos ngabis nego trai. Koblai badan bor baro ba im jinom da ko hukum jung me mela seng nong rem ya ki e baro tos ngeu bha ban snap ya ke jing duai jungi bar ha ka jing e jung me to ya da yo pop Francis pa ba khu jungi yaw ba la jit na ka banta jungi ba kum cha ha po jung u ki pat Kristan ya ki ba la sanshar da mame unong thau jong ki kin la banang san ha ka hok da ka jinget ka jongki dau Chris utrai jongi Amen. Nakapenta barok ki kerdan pat ki kam hapedeng kiriunge. Tungin ya duai ru nakapenta bishop jengi o Wilbert Morwain. Nakapenta barok ki bishop kilingdo bagi dikon jeng kabalang. Nakapenta ki pariunge baro tungin ya duai yu pajoin tos ngabis nego trai. Koblai badan bor baro ba im jinom me uba daumen sim bakuj melapan kuj basun syari kabalang baro kawai to shaskoringi kat bangi kerpat red nag banta kisakri jong me ba da kajin ais ngau bha jong kajing ai jong me baro kinla ban sakri hok ya me dau Chris utrai jongi Amen. Nakapenta kinong persyang. Tungin ya duai ru nakapenta kinong persyang jongi. Bau blay utrai jongi on play kiskor jong kedonur bari jongki padyaki khurdob jong ke jingis nei jongu bakumta anda habai klayo jingma be ki pop jongki baro long baki jong ka jingka arsin maki kin kilalong ki jong Christ Jesu utrai jongi tungin ya duai yu pajong men tos ngabis nego trai. Koblai badan bor baro ba im jinom me yaw ba yai pen kha ha ka balang jung me daki khon ba thamai to pen roi ya ke jingai bat ke jing shampang jong ki nong persyang jong ka balang jung me ba kumta endala kha biang ya ki ha kapung baptisma en la banyew lang ya ki bat kenhon ki kunting jung me dau Chris utrai jongi Amen.
nakapanta kajingateli Kristan. Tungin ya duairu nakapanta baro kihin man ki parajungi ki bangej ha u Kris bak kumba ki im ha kajing sisya ublay baru try jongi uns ngauhun bandum lang yaki bar unri yaki apo kabalang bamarway jongu tungin ya duai yu pacong me tus ngabis nego Koblay badan bor baro ba im jinam meu ba lumlang ya kata kabalapen sapret bad uba penne ka wei ya kata kabame la lumlang to page bun ya ka kanhon jong khon jong me ba kito ya ki ba ka wei ka baptisma la pen kentang to ka jingetli jong ka jinget ba omdan jing bakla bad ka jingta song jong ka jinget kan penyasolang yaki dau Kris utrai jongi amen nakapanta ki pait benriuju tungin ya duairu nakapanta ki pait benriuju haki bau utrai ublay jongi ulakren ingkong baundup ai ki benang roy ha ka jing it ya ka kurteng jongu Padha kajingai padia kaju tang jongu tungin ya duai yu pacong me tos habis negodran Koblay badan bor baro ba im jinom me ubala ai ya ke jingkular jong me how Abraham bad hakikon kiksiu jong u tos ngabis nei ya ke jingduai jong kabalang jong me baki paj benreu ya ki banengkong me lapan long ki jong me kin la ban poi sha ka jingpura jong ka jing suspa dau Kris utrai jongi amen nakapanta kitu ibamnget haublay tuangin ya duairu nakapanta ki bomnget haublay pada kabau but syai ya kajing sisya ha kajing sungur ka dono kindo blaban syam ya kalenti syaublay tuangin ya duai yu pacong me Tos ngabis negodran Koblay badan bor baro ba im jinom to ai ha kito ki bompla yaw Kris bakat ba ki ya jakmat jung me da kadanot kabashida kin la ban syam ya ke jing shisha ba mangi kat ba nginang roy barbor ha ke jingi ej markel yang ban ngi persang teng e ban sempang susu ya ke jing maya jong ka jing im jong me to pelong yingi ban sakhi kham janai ya ka jing ej jong me ha ke perthei dau Kris utrai jongi amen nakapanta ki nong sensyar tungin ya duairu nakapanta kitu kibadon hakabor sensyar Bau blay badu try jongi un kdaulanti ya kijing mur bagi dono jengki karkum kamon jongu nakapanta kajing suk basisya bar kajing lai lu jongki breu baro tungin ya duai yu pacong Tos ngabis negodran Koblay badan bor baro ba im jinom meu ba hakikti jong me kidon kidonot breu
bat ki hok jong ki paj ben reu baro to pej bun da ke jings bun halor ki to ki badan ka bor ka iktiar ban sensyar yengi ha setelah ke perthei khamta me apo ka ri India jongi da ke jingi e jung me an panas kham ya ke jing bha jong ki paj ben reu ya ke jingi ne jong ke jing suk bat ya ke jing lai loi ha kaniam dau Chris utrai jongi Amen. Nak kepentak itu kibadon ha kejing jenjar. Tungin ya duai ko para baije hau bleu pa badon bor baro. Ba un pen ko jika perthei na kejing bakla baro. Un weng no ya ka jing pang. Un bekrat ya ka jing tengan. Un pli ya ki bendi. Un lau ya ka jin kum. Un ai ya ki nang yai lenti ya ka jing singan. Ha ki pilgrim ya ka jing wan pai. Ha ki bapang ya ka jing koy. Pad ha ki batme ka jing yap ya ka jing penim. Tungin ya duai. Yu pa chong me. To sabis nego dry. Ko blei badan bor baro ba im junom. Ko jing tengen jong ki bas ngiosi. Ko jing klain jong ki batre sitom. To ai ba ki jing duai jong ki to ki bakaang ha kano ka jing jenjar. Kin poi hakmat jong me. Ba kumta baro kin la ban sngew kemen. Namar ba ha ka khilmat ba ki don kam ka jing isnei jume kaladon hajan. Dau Chris utrai jongi. Amen. Minta ingin sebut ya ka jing lek burom ya ka ding pernah bakoi. Hak me ka ding jong ka ding pna. Ha ka balas din ka jing penem jong ka pertai. Alingin yamane. Hak me ka ding pna jong uk. Hak me ya ka ding jong ka ding pna. Ha ka balas din ya ka jing penem jong ka pertai. Alingin yamane. Hak me ya ka ding jong ka ding pna. Ha ka balas din ya ka jing penem jong ka pertai. Alingin yamane.
ka nginwan daw lain nginwan ban le dan borom ya kading pena jong Kris nginwan hang neh padeng arlain sone sepadeng seseliang silain mar pakaret ka jaka nginwan daka badan borom. Ngin shim kena barjing ruai kaba prapulai. Prapulai.
siami jubab yangan ngala penpong pansnya pendek kakli jongmi duding sensyar bishoyangan penskel kisyakli utrai jongmi ablay bakun nubadon bor isneyangi ablay bakun nabang jukut isneyangi ngala tong siem yami dabor bat kaburong ngala kentiu kerteng jong mi parudin miskin yutrai jong apa jangan ayu ngala juleyami ya tu yang ada ngapen siami jubab yangan kanambar kebahan riu pausan ding penayai ne ding penadon lam bring ding baro bayeng marway basing yubi don kumpa ding so jingin don tang kaway ding batiang ko preks ngau tiang jingkit pi bayu trai turwai mensim katma itrim ruai jam penbna jing job bakrau ding pna kentiu wat lam usim banjo benriu na jing long brau kumno utrai sius pa pertai wan telas nam tu saken mau nong thao ngâu si ngâu diao bu ma da dang du so jing jong bat ding adong u kelalong telah jing yang pat jing lanong du ding urai ban job yuding bajing sarong bajing lalong
balada kapor kaya blabu blay ya jing sius pa la payukun blaka marway syaga berkay na kedupa wan yar kun blay bat kun pri daga jing pun soti belang hakashing o udem utya nong tau berkay ubadang kak mi soti kado kapiang kak lum jan som yanu nong karwai ken oi kaki padoy kun lung jing blay badang yotyang lai po lai snem bat ni usa uyat kelay hikai penkia damon lai lut jing it pela las nam jing it usa terwang ai di kamet haki nong knya bakin sanar haka dingnan kiprek kusya usum kisya majing leben jing sho jing ta hak mi kiwan ben ang ka krung kishlay ka kasnam jing ya tuk mi lasa jing tkit pertay jing shlay wan rasa ka jing man ding na bajrong bayeng saro duwan haknya ulum jingknya tu dem kakli tu piar sangti tu ka tu da ya unong da tu piang tu ya med ya batum snow eat you try blacknya ya pamarway la nyau babi banrayu jing sius pa pertay kumling nowa papdiang pari ben riu bapet naga jing shlay haba pachi pasau renyay das na bukun lang brodu blay kabasyong niya bat bapen kabasyong ho bat kabadey bangin burom yuk panong tao yunong penin ukun marway ngiyay burom mensim bakun ngingung idem you blay lai way
พระผู้สาว Ngiyamani yami ku Chris Bat ngipendon urom yami Namar pamila sius paya kaperte Dakading nabaku jong Uding upen long rayangi Uding ula sius payangi So uding adong ula dinoyangi So play ula pendim yangi Gunung pendim jong kaperte Kutra Jisu pendim yangi Niba lasius payangi dakadingna Pada kajing ipa jong
cho người nhà giang kum lau kum yang i dau nong penem bat kum lehi kai ngi raktin blai ngi nod ba nong kok pa jongi ba ha beneng kalong ka bakhoj ka teng chong me kanwan ka hima chong me kalong ka mon chong me ha ka khandeu kum ba ha beneng to ai ngi manta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi ba tama bi ngi krang kang jungi kum ba ngi ro gi ma bi ka bless new yang ngi ba wa dia lam ngi sha ka jing pan shoi hanre ta pan la yang ngi na ka ba sneu to pan la yang ngi kerpat ko trai na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ki sngi jungi khanang ba da ka jing rap ka jing snei jong me ngin laj ba rabo na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jen jar ba ro kat ba ngi dengap khmilen ti ya ka jing kramen ba khoj bat ka jing wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jong me kalong ka hima, ka jong me ka bo ka burom, junom la junom. ko trai Jesus Christ to ai ba ka jing ka met ka snam jong me ka man ra ka jing ba shar ka jing ban ran han rai long ba ka jing me ta ka le ma snam hakmi ukun long brod jong oblay hakmi bakit no ikipop jong kaprathei suk yakito gi bala shakhot shaka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hok meman rung po kaying chunga han resh ong tang dak tin kaman sim chunga kan sakya hi kaman bat kasnamo Christ kan Shim ka nambar jing ruai ka ba prapo hun rio. Prapo hun rio. Hakti jong me lam sim ngi terwaku try Hakti jong me ladonun i ai ni dei ban ya haladi man idyame Hakti jong me lajing it i ai ku play jong ngang balay me i yang ngang mich ngai nang ngang lan ngayang kthang me kod yami Henry men jubab yanga men pa jing snowland but ngam te pare Hakti jong me laman sim ngi terwaku try Hakti jong me ladonun i ai
trong mi la mình xiêm mi tơ wa kutrai hak ti trong mi la donut ni idei manya haladi manidyami akti jongmi la jinghi ni ai kerteng jongmi sau dongan penratra midei ublei jangan telit baro kin raya rotang yamin bat ki benri kin mani yamin akti jongmi la mình sim nghi terwa putra akti jongmi la donut ni ai idei banya haladi manidyami akti jongmi la jinghi ni Prapusan. Habasinudra palong katmejing nang syat palang hubenri bawat jing shai jing shisha ngidemu yamiku Chris
Yakibashito Benskem Kajinge Chongki Milong Mami Kanong Re Hami Lajing Inibu Ngidemu Yamiku Chris Naman Kadik Najingin Kada Kajing Job Tulong Kelit Yang inajing Pentemai Padyang idrai Dajing Shashi Tom Jongmin Ngidemu Yamiku Chris Naman Kadik Najingin Ngidemu Yamiku Chris Naman Kadik Najingin Ni sengo eme ke Jisu bahakanika sengi hakanika por ni op diang yame ya ka jing ken mau jong ka jing kidia jong me yelade na ka panta jongi nem sem lakhen yelade mamilong ber ka dor baru blei wala dame don ka jing long blei andrei Mela ko ngo ya kajing ko ngo hadu kajing yap ken Ngis ngo ya me na kamanta ka ne kajing ai jong me yelade hangi Ni long ki jong me ko try ban ngi mon ban long ki jong me na mar me ai long probor jongi Kirap ingi Bakiktin ki jong me kinyai sa berabor hangi Kenang ba me rupa jongi wan syong wan sa rengkapan ngi Bad ba kumba me lakular yangi bahang ta habang adon piru pindon Kini ke jing kular jong ke jing kemen yangi Mar kata ngi mane ya me Milang ublei jongi Milang uparlok jengi, miwan ban jengok yengi, mar me sisa yengi. Kengin mana ye kini kecing maya jong ukris, tak kebangyar wailang ya ka anima Kristi, arspa arpuwe. Sim Jomu Chris Topen Kut Paryanga
duai menta nak menta baro ki balasle ki jong blay nadu pa bakut ki bishop bat kiling do baro bakin long kum uyuanis bakut ubay yaine hakajat kading pena ban syakri ya u lenter ban long tang ki jong ukris tungin pai syakasala ka bashispa iwe ko jisu to pet da kajing song ya la ki jong kiling do to pendap ya ki da kajing shirhem ka bakut na ka banta kajing kala ka bamut jong kin dong ko wat sha baki ti bela pensle jong ki kin bitingit baki kita man kasni kamet baklem thok bria jong ni wat ai bakri biang cintur jong ki kin bit chaklia baki saw qur'an da kasnam bakodor tam jong ni tori ko ye ke do no jong ki baki nam bit pertai namar ki don ye ki dak pakenja bening jong jiglong do pernah jong ni tukur khu ye ki jing trei jong ki bakin sei so kerhai bat ai begitu ye ki bagi syakri hakane ke pertai kin long ye ki ke jing kemen bagi jing tingen habeneng amen Tong ini aduai Koblai badan bor baro ba im jinom me wa pan baha biang yangi da gajing yap ke bakut bad gajing mi pat jong kris jong me to penne hangi ya gajing trai kam jong gajing isne jong me ba da ka ba yo banta ha kane gajing maya ngin im da ka ba e ya me klem sange daw kris utrai jongi amen ngu ko kli priang gajing kerku bakarpang jong utrai to gajing kerku kerhai kotrai ngiduai kan hiar halor ki pai jong me ki ba la leburam ya gajing yap ukun jong me da ka bakermen ya gajing mi pat to kan wan gajing map an ai ya ka jingtngen kan roi ha ka jinget ka bakhut badan pens kham ya ka jingsu spa bom jukut daw kris utrai jongi amen ko hanmen ko para ka jinglen yam jongi ha ka ne ka janmet kalakut hanrei kan mau ka ne ka sngi thoding bakhut kampat kut en mata ka daw ni kum ki khon ki jong blai ki banget ya ka jing sha shu tom jungu ka jing yap ka jungu ha ka ne ka sngi ngin lai phai shla ki jong ki yeng ki sam ngin nang yai peteng ban shi benta ha ka jing sha shu tom jungu kris ngin nang yai peteng ya ka jing sha shu tom ka jungu ya ka jing eight ka jungu yang i wei pai wei but lardon ki badang kwa ban ngapla ngangan shong ngapla menta but la shai man step ro hadu khadwe beje ngandon hang ne lara dadon kam kiba ngapla sawan haswagata mo haswagata ngangan shong ngapla namar hadin khadwe beje ngan hablai cha nong kandong nagabenta kamas la shai te kamta akar padepi lara dangdon shong hang ne de jingur blai ngangan shong ngapla hadin kaneka jinglen yam jongi barla shai man step ro kumju nadu khandai beje ngaladon haka sakramen jongka khatpla lara kitrai hang ne la shai kin sa don jing trai babu don jing trai mo jing pen kre nak banta ka paska lara don jing trai hang ne ngangan song hang ta ha groto harum mo kadon ka groto ngan song hang tai ngan song ngapla la shai nadu kapor khandai beje hadu khadwe beje hadin katapat ifada jubiru in sa song ngapla nak banta la shai to banta in shobon pen ku de kan ke sngi in don ka novena ha jing snaging blai mara kening strai ban wan kede ka sing utrai jing snaging blai tungi dem khosiu ka jing temu mata ka sngi ke baning kong ngewan ra yaki jaj ben riu paro khamtam yaki nong pom bat pernop yaki ha ka umba jong ka jing snai jonga wong jisu ha ka ne kerukom pin tingen yanga ha ka jing thang mensim batelep yanga nakadaw kajing duay yaki mensim
Ada kepor pila ru ban bu kena no kerjing tuai kerpa. Ko Jisu badap da kerjing isnei bakrau. Uba kerjing long tenrai jong me kalong ban le isnei ban maap yengi. Wat pej ya ki pop jengi hendai to pej ya kerjing syania ke bang ibu ha kerjing baha pom jukut jong me. To pediang yengi baro ha kadunut badap jing isnei jong me. Bat wat sya bangin mi no nakah. Ipan ikani name da kerjing I ke ba pen ya so ya me hau kupa. But how man sim bakoi. Kuk pa bam jukut to pai ki khamat ba isnei jong me syaki pendriu baro kham tam syaki nong pop bapli ki bala kedup lang hapo kadonot ba isnei tam jong u Jisu. Namar ka jing sya si tom bas ngosi jong u to pen I hangi ya ka jing isnei jong me. Kenang bangin la ban ya ro ya ka jing krau ka bor jong ka jing isnei jong me junom. Amen. Kok pai jungi ubah beneng kalong bukoi kerjeng jome kan wan kai ma jome kan long kamon jome ha khandeu kumbah beneng to ai ngi mata ke jing bam jungi ke bahala kesngi patoma bengi yakiring kang jungi kumbah ngi ru ngi ma be ki balas ni wengi wadela mengi seke jing pensoi re to pelai jingi na ka pasniu amen kublai ko maria ke badap de ke jinga ai utrai to bat pa na ker ku ye pa na pedingi kentei Pala kerku ya so ka poi jong pa Jisu ko Maria bukoi ko kumi jong play tu duain ko bentai jungi kinong pop menta ka por ki chiap jungi amen ka buram hau pa patau kun tham sim bukoi kumpa kolong haba menikong kuju menta berbarabor jinom la jinom amen menta syua bengin yo ya ka jing ruai ben kut ngin yo sngeu ya ka jing ben benah. Ki jing penmena na bentala syai kan sedon ke jing tre balang na mentak balang sinong mau klam ke jing tre balang yang sedang ha kapor kendai baje men step lang tangi pen kan mau biang I para bangit na balang sinong mau klam na benta ban songja na benta ki para bangit ki baduan na kiwi balang sinong ha kasngi utrai tekumta sebahasa pendep ki kamram nang ta na mentala syai Kajing leniam kan sedang hakapor prabaje janmit hakapor prabaje la kerpadi barok ki bawan nam ta kajing leniam la syai mutaka jing leniam pengor pasca kin sabha banwan ra ki mambati nang ta piwan ra ro ya ki bilar nak benta papin sim ya ka kerku tena benta kajing pule la syai kasgi barok kajing pule en salek nak balang snong mau klam na barok santri ki blok Tenak benta kasngi utrai pat ya kijing pule badingkong an sa simti no da kabalang snong lad nong sba kijing pule badingkong kijing pule baar an sale no na kabalang snong mau kenjai tikamas ha kasngi utrai kan long ha kapor shipho baje Ngin sim kijurai penkut nriu po nriu Let you loom Gethsemane, Biba up and soy ta. Sep snam ukrai tukmi, o jing panjang umaman, matching thang wat ong enai, tuhi kainu kris pandwai. Would you try shying ulan, shuhero tu
Hajing dum lum Kalbari yang hak jading na utrai Ustin yap na marjangi Jing skau lem don baai Klem jing tengen do nong yarap Tuhi kainu krispanya En yero yau Jesus Christ haka kerteng kupa badu kun badu mensim bakoi amen.